Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lom So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ulom ding yei ubaar na pedang kilom ki bajrong ha jela Meghalaya hadien ulom Shillong na u laban yo I kendiang ya ka pung umyam ya ka temri boy ya ka nongba Shillong ya ulom kelang bad ya kilom makasyang shen on sakantieu sya ka jaka jungok kai ong uba Samlin Malnyang MLA ka Sokyong constituency. Uba Samlin ula ong bakalong ka badon kam hadok kata-kata ban yo ya ka skim ban kentieu ya ka kam jungok kai pertai hajrong uni ulom uban pau ha ka jela. Ha ka jingwan jungok ya uni ulom ha ka khat sautrik unok pra arjar arpo. Uba Samlin ula ong bakum UMLA ukwa ban kentieu ya ka kam jungok kai pertai nalor uni ulom bat ya ka ni la ban penurlong lada don ka surak ka babha ka ban penyasok ya ka mau maram nong tliu maumi maulendep kumta terter. Halor kani uni unong mikmat jong ka Sokyong constituency ula ong ba ula dep ya kren bat menteri ramba ka jela u Konrad K Sangma bat penpau ha u ya ka jinglong kongsan jong kani ka jaka ban kentiu ya ka syaga jaka jongok kai pertai. Kumtau la phae ka jing terwa bat ka tanat ka badai pek ya kani kala dep khot tender ban pentrei no ya ka surok mau maram nong tliu maumi maulendep hakador prapun riu klor tengka. Ka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited kalakot ya ka tender. Baningkong jing jerong di lum Shillong bat baar di ulum ding yei bat balai kata pada di lum sepet bening tekini ki lightly ki lum pok kari kasi jongi ki dei ki lum ki bakantang bat ki badan la ka jong ka kanatang tekum tang adon hang ni lum ding yei ngai sukwa an petep ipi perlok ki baya pej ya gani bat ngakwa ban batai kendat ka tu kat ni bai dei bat ni ding yei te men swadu ngidon kita ka kana ka bagi ju ya tu pateng la paket ba uni ulum ding yei hang ni udon ta ding yei ubah he bat ubah san bat ubah lajan taplut ya kini kari ke jongi bat hata kapor ngi kum kejet ban riu ngi don tak kana bat ngiong bakadon tak jingting bayo hakawi kesngi kini kari nyau trap jongi kala ban ka dumlut leng ba nu ding yei ubah dan hang ni tekum ta kila pelong ke dor barba ban khot ya taki briu taki por ki pamswa kat kum ka kana kiong bangi dei ban pom no idu dieng kenang ban lait na kajing kadum jong gani kari kasi bai kejongi tekum ta kini ki breu kle rai da dorbar ban ra taki white kisdi kumno ban pom yaw no ding ye kenang ban yo i no jing sai te ata kapor kle pom kat kajing pom jong taki breu kat man sngi bro singi kle pom yo dieng kat ba dalam men miet kiwan kita ki kla kiwan jelia ita ding ye beto ding yei bat andalawan biang na sai mastap mi biang udap sidap biang tekum ta kila pelong biang gador barba ba kumno ngin panbor no blei bat kumno bangila ban penkelon no biang bat hata kapor kamut kila pan kita kajingya kren hata kapor baki ong ba kila yarap nakaliang blei yarap ya takabanta ba la pha lang ba kita ki prek ban kedia ita kisla ban klailut ita kisla jong no ding yei wave away bat miet basngi ki don kita kisim ki ban kedia ita kisla bat napo pada ki bam gini ki kenyang ding kita ki lenra ki bayong bat sngi bat miet ki bam met klem sange bat hakaba khaddu ba suwa batu ding un kolon no ding yei ba he baka jing he kajong ki kajing he kajong no ding kabon mla su ban batai bat suwa ban kolon kila don kita kajing ya thu khanatang gyong lada ukulon sepang seni chaneng kamut kan long sbo sin chaneng bat kan long jakari boy bat ukulon charum kamut kan long ri boy charum takum ta haba khaddu nu ding yei hadin kata kajing kolon kajong u sin charum bat ka jaka kan long ri thor no chani bat kan long sbo chani takum ta gini gi lingkha ki risa ki badon chani gi jakara pentor ki long bai so hadu manta ukba bakirap chani ukami buncha bani ukba bani chani chani jongi takum ta hakani kasni gadon hakani ka jaka ka banga kwa aban yathu epi ba naglang jonga kum MLA kalawan mta ASEAN bat mta sngi kumno ban promote yo no ulum ubalong bajrong tam ubalong baar yo lum Shillong tengah kwa ken ban pelong ye kani ka banta ka itonat ban ka itiang ba nang ni ngila banyo ilun ya ke Shillong lalong hapo bat ya kamairang yo inang ni yo lum kelang yo inang ni
bat ya lum mangkasang ngila banyo i nang ni hakapor ba ka light na kani jing ta ka lao bat ya ko hati ngila banyo i ya kanang po ngila banyo i bat ya ka jawai ngila banyo i nang ni tu ni lum long sa ba itanan bat badan jing mat kumno ban pen kieu saya tak torasim tihan rai ban pen kieu ya kata kum UMLA ningkong e kwa ba kani kalenti ka sengkien ka surak ka jongi sini ka dai kalong ka dai banong ka baba lada kalenti kam baha ka manu banwan page ni sangi temtang ila yo arteli ki surak ba ban pen bahai ka ni surak nadu mau maram nong tleu mau mi melendap hadu lat umsau kani ka wei ka banta ka surak ka banwan na walbang ladap khotandar menta kumba prapun rekrur masendap ya kani kin pentrai lah kumno asnam steng ni surak kindap te hadian nang ta ka don sakawi ka surak kata ka western bypass kan wan napo sumer sepo mairung hagapo molendam kan rong nang ni chani kisinong do saukrang bat kan mi hang tipo bypass ayong taldang la dap ikini ki artli ki sudok bat haju ko por nagalang jonga kum UMLA nan pen kre bat ka skem torosim hau ne ulum ding ye bat ya kan ki bentaro ngala elum jinglang rengkat bagi trai jaka bat kini ki association bat kini ki cooperative society bani form ne tourism hang ne ka dong ding ye jongi takum tang la sim khia ya kan ni bat ngakarpat nagalang jongaru ikipat ba ibapeng bakin yo i bakin wan pej dal de nu lum ha kasngi ke barang pinyo ilot ya kejing internet kejing itiang bat kejing i long gamariang hang ni kalong sak ba isong kun bat ke ba pinum la su ban lek klam za pelut por ha nu lum ba internet te kum ta ya kan ni ke banta ngumut ban sim ke jaka ka ba he kum ba khasan ar pho akar bangilaan perlong pak hang ni bat ban pen internet ya kan ni bat ngin senar ki homestay bat ban pen poi ka light ban pen poi ka surok chani bat ban pen poi ru kombam umdi na lala ban le kata kamot ka tourism hang ni kin bon ki bri ki banwan bat an kilawan hang ni ibri ki nampa banwan tang ni si jaka kadon ka banta sini sengka jong lum ding ye ko bonong lengkien rek snok ba internet ha bat hang tur ki internet ke mariang ba fin pe bat nang ni hak ti ka site lingwa ka jangai tang kumba khatsan kilometer dang ni badadap nang ni kinselai page te pok site lingwa ka badon hak ka snong lingwa hang te pok janwi lingkot kalong ba internet ba yang ni surok ro mentang ngila persang sa astang ar kilometer ban black topping nang ya nang ni hang te pok site lingwa kan simpor tang kumbo kumno ar minit te nang ta ka don sa kawi ka site hang ti ka wa rancha kadon keksat be internet ha bat kan ni keksat kan no station miam bat nang ni hang thi khmat khila banyo i ban page kita ki viewpoint banyo i ko miam bat kalong ba internet ha te kum tangin snai kini ngin develop kum balai sautali ki jaka mut ki bri ko wan chane ken muat tang dung ye kin yo on plut por ba cheu cheu pan te kata ka mat ka banga kum no mi khmat ngadon ka thong ban kan teu ya taka jaka jong hai partai sini ka dong ka thanding ye jungi